jong me. Ngi ngeit ha ka 24 tarik kaba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Ha ka kot. Ha ka kot. Khublei shibun, khublei shihajar. Khublei shibun Master Jroin ïa kato ka jingduwai ka jong phi. Ngeit haba ngi sdang ïa kano kano ka kam da kaba ngi phai sha U Kynrad Nongthaw. Khnang ba U Kynrad Nongthaw un ïohi kyndiang ïa kane ka sngi kaba ngi ïadon lang hangne. Namar ka daw ba ngi pynlong ïa kaba ha ka miat ïa ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba ban ïoh ïa i nongïalam ba trei shitom bad ba smat bad ba khuid. Khublei shibun ïa kato ka jingduwai ka jong phi. Ka jingshad na Thang Bnai, Thang Bnai, Thang Bnai. Kiba pynslem ka mut ngin mai pass noh. Hadien ka jingshad na Thang Bnai. Kan ïoh ïa ka jingduwai na i Lamshai Ksiar na Khwak. Bad next kata pat kan ïoh ïa ka Phawar na ki longkmie na Pohtynroit. Phawar longkmie na Pohtynroit long ba la khreh. Da phi dei mekna trai shnong da phi slem ngin pynduh noh. Ngin ai shawei. Thang Bnai, Thang Bnai. Wan noh Khwak. Thang Bnai la leit, wan pan suk spin ka mai sure. Na Khwak. Wan na Khwak, Thang Bnai leit.